Hello guys, welcome back to my channel. Today I will travel to Bangalore, okay? Te mynta nga mih dang 6 baje na ïing ban leit sha Bangalore. Te kumba phi ïohi nga la poi sha kane ka lynti ban leit sha Shillong. Te nga la poi shane sha Shillong, okay? Ynda nga la poi sha Shillong te nga leit pat sha kato ka main sha Khyndailad, okay? Ynda nga la poi shane sha Khyndailad nga ring video namar ba nga kham itynnad. Te ba ngan ïoh ruh ban peit ynda nga la poi sha Bangalore, okay? Te kumba phi ïohi duna briew bha mynta dei. Te nga ïaid ha ka main road, okay, nga leit thied jingthied, nga donkam ban thied jingthied ban bam shapoh airplane. Te ynda nga la wan nangto pat, te nga ring ïa kine ki video again and again, okay, namar nga kham itynnad. Te mynta nga pyni ka kti jong nga ba nga kmen palat ba ngan ïoh ban wan sha kane ka Shillong, okay. This is my ka first time jong nga ba nga poi shane sha Shillong, okay. Te kumba phi ïohi nangne pat, kiei kiei hangto ki ïadi. Te nga la ïoh kali ban leit sha Guwahati Airport. Te nga ïaid na kane ka lynti. Te itynnad ha ka suiñ bneng dei, ka suiñ bneng kaba itynnad ba la ai kyrpang da U Blei. Te I can't believe because sometimes it's dark, sometimes it's good, okay. Te nga la poi sha Guwahati mynta, ngam pat poi re ha airport, nga dang ïaid lynti, te nga ring video. Ka jngai ha ka Guwahati te phi ngam lah shuh ban ong namar ba ka dei ka first time ïa nga, te nga sngew ba ka jngai ha dei. Te mynta nga la reach, nga la poi ha kane ka Guwahati Airport, peit la thoh hangto, "I love Guwahati." Te hadien nangto pat nga leit ban rung sha kane, ban rung ïa kane ka aïu, ban leit ban peit ïa ka hooid ka lynti ban leit sha airport, okay. Ban peit kumno, namar nga hap ban shim ticket, we have to do everything, right? We have to wait, we have to check about a flight ticket. Te ha phi la ïohi hangto ki la thoh, "Welcome to Guwahati," okay. Te une u nongtrei hangne u kylli ïa nga, te nga ong, u ong pyni ka proof jong phi ka aïu ka ID, ka Aadhaar card kaei kaei. Te nga ong ka flight ticket jong nga ka dei 9 baje. Te nga la dep book online lypa, u ong okay, okay, best. Te hadien nangto pat nga ring video ha shane shatai, shane shatai namar ba kynjah te mo marwei marwei travel. Te nga shim ka bag jong nga nangto pat nga la leit, nga kwah ban peit ïa ka flight jong nga ka dei katno baje. Te nga shong thait nga la tip. Te nga la ïoh ban rung shapoh airport. Te kane ka bag jong nga, okay. Te nga mut ban shim, uto nangto pat u security u ong ap shuwa shiphang, u hap ban teh kito ki ksai, okay. Ym dei re ki ksai, tang ba la long kum ki ksai hi ban buh ba kane ka bag ka dei ban leit sha Bangalore. Te hadien nangto u la teh, peit u la teh dei. Te u ong shim kato, nga la shim, okay. Hadien nangto pat nga shim ïa kane ka bag jong nga. Te nga leit ban check in ïa ki